kanegi ukirish Bakhuid tongin duai nagabinda Delina Jerwa Banyo ke Jingkoi Jingkya duai nagabinda Regina Walang Badi Daspina Wala duai ru nagabinda Veronica Simli nagabinda ke Jingjatait bam jugut medicine jongi duai ru nagabinda ka Jingkoi Jingkya jong Juban Cliff Karkongor Number Lai Spa Lai Kundu Lai Spa Lai Kundu Sngi yau jisu nagabinda kanega step kamdame hakane kayum advent hakamangi kimelendi yaka jingwan jungo try tongin angkar phana du ka donu baga jinga ben pen kre nagabinda ka Christmas kallong kas pa jungi lemba kanega yukirish Bakhuid tongin duai nagabinda ki bapangi beshitam ngiduai nagabinda baro ki badang don hapadengi exam ba pher baginang yo ka jinga ka jingar ku ka jungo try hello junki ha kerteng upa barukun barumen sim Bakhuid amen kajinga jungo trai jungi Jesus Christ par kajingi jungo bleng lem par kajinga sulak jungo men sim Bakhuid kindon rengka bat pi barong Rengka bat piru ko himen ko parang inang yesngo nya ka kos nya ka kitab Isaya nung ya tulupa pau Jisu ulong basta bashempang badon ke jingtip don ka board ban sanchar hok eka parte larang yaiti yalade sha ka nega bor sanchar jungo Jisu ngin solang ki palait lui pangin solang ki basta pangin solang ki bashempang haga ban lait lui naga pop jungi naga jingsni baro sangesh por ban kuslai halaka donur ka mensiam ban dup aiti ya ka jinglong jungi shau Jisu Jisu eat map yangi site food yangi na baro ki pop ki bangi lale nga plam how blade badon bor baro bad happy ko himen ko para bangan le pop shibun da ki jimpar ka da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle palat janga da ki jingle palat janga da ki jingle palat bakrao janga na markata na karpadi ka Maria Bakhuid Kabaya isa kati suti yaki angel wakiri kui badiapi ko himmen ko param benduwai na kabinda junga how try ublay jungi ublay baton por baro nisane yangi barendala mapi ki pop jungi bunyalam yangi shaka jingim bam jukut Amen
to ngin nia duwai ni duwai baga jimpen krejongi nagabinda ka Christmas kalanga ba seizo baga jinglong do jinglong snam jongu Jesu kan pen kala ika jingim jongi ivei pa iveiro tos ngap isune ko trai ko ble yaki jingkar pa jongi but hapadengi jingtin ju to ai yaka jingerap janga jingsbun jame ba endala penting yangi daga jingdon lem jungu kun jame uba wan nginom sha penting etchu daga jimba man jangi rukam imbarim da utrai jangi Jesu Kristo kun jame uba imbar sen sha renkat bad me hage jingelong kawe jangu men sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Sngi unsami silung na kading kong ujese matutunat unsak an nakithe chou but musim jamutrai unsong sa halor chou musim kajing start kajing shampang musim kajing ai boy pat kabor musim kajing tit pat kajing tim buram yautrai but kajing smop ha chou kanlong ha kajing tin buram yautrai unam bishar kat kabayo iki khma chou ne unam rai kat ya kabayo snow ki skor jo hanrai ja ka hok un shari ki batu but un rai hok ya ki basham papa ka khandau un kawut ya ka khandau tau ding sempat ka shitur jo bada ka ching persat kirme shitur jo un sho ya pe ki ru ta ka hok kan long upan po ha ka singkai jo but ka ching e kan long ujin pan ha ki skep jo hangta usuri unya shong yasa pat ikun amrod ulabasa unya thia lang bat ikun blang imasi kun padu sing kinya bamlang padu khnare unya lam yaki kamasi bakatingem kinya bamlang ikun red choki kinya jamlang pat sing unsa bam dau lang yak kum umasi da ukunung badang buin unya lekai ha ka thleu usenyo padu kunung bal ina buin klong ya gakrem usenku kin amya penmong ni ya penjot habara uai ulum baku chonga naba ka khandau kan sadap da ki chintip yo trai kumba ki kitab ya kaduriyo hagata kasi uthe bichese unse yang kum kadak ya ki jai penreu ya u ki pai penreu ki nyawa pat ki yingsa chu kan sa paunam katin chu utrai Isongo iau blay. Nomor Nyospa San Punyo. Nyospa San Punyo. Antifon balai. Abasensya rusim jo
try undon rengka but pim. Rengkabat piru. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Kaburam hame ko try. Ha kata ka por. Ujisu ulas ngau komen hau men siyam Bakhuid. Badula ong nga aingu iame kopa kotrai kabening bat ka kindo. Na marba. Melaburi ya kine kiye na ki bastard bat ki basian. But mela pinpao ya ki ha ki kulung ki kina. Hoit kopa. Mela le kumba mela ibit. Ya kiye bara la ailut hanga da upa jonga. But don batip ukon ulong ui laitang upa. Lane upa ulong ui laitang ukon. Bad uta ha uba ukun ukwa ban pen pau yavu. Te da kaba pai shaki sinran ula kran jar haki. Suki kamat ki bayo I ya ki ba piyo I. Na ba nga ong happy ba buon ginongya tulepa ba kis kila kwa ban yo I ya kaba piyo I. Henry Kim shim yo I. But ban yus ngo ya kaba pi yus ngo. Henry Kim shim la yus ngo. Ka gospel jong utrai. Kajingero yame ko praise. Ko himen ko para bayid how try Jesus Christ. Ka ayam advent kalong kapor baro mangi ngitrang ban yusngo bad yo I ya uble. Ka ayam advent kalong kapor bangi yasuk badu ble bad yasuk bad kibrio. Ka ayam advent kalong kapor bangi penjanai yaga jingi mensiam jongi. Kalong kapor ban penkuit yangi na baro jait ki jingyasun bat ki jingdom ka jimbitar bat ki jimmerlin basiniu kabangi don hapo jongi. Kani kalong kapor bangi ino yaki kam suniu na ka jingyam jongi bat ngistang ban wat yaki kam babaha ka jingyam jongi. Habangi puson na kitab Isaya nung yato le pangila yosngo baka ayam jong ka jingwan jongo ble ka jingwan jongo ble bat ka jing senshar jongo ble kalong ka por jong ka jimpen koi kalong ka por jong ka jimpen yasuk omdeshu kumbangi immensua henre ka juk jong ka jingsuk ka juk jong ka jingkyrmen ka juk jong ka jinglai loid ka jing juk janga jingid ka ayam advent kade yakane ngide ben wat yaka jingid nagataga daw Isaya nung yanto lepa ula ong kan sepoy ka por ki marad kin yasuk ki brio kin yasuk bat ki marad yake bangikin kilong ki bamatam wat iki kulong kikina kikolong iki krem shong jongi psein po but kinom daichu kabam mot kapor jongo nong penim por jongo mesaya kalonga por jonga jinkoi por jonga jingyasuk por jonga jingid but ladang imla ban trang yakane ka por but ngimla ban pintre kam yakane ka jinglong nginum don jingmuchu ban rake ya ka Christmas. Ka Christmas kade ban pen ku shushu yangi na baru ki jingtinge jonga pop. Manus nem ngirake ya ka Advent. But born gibru kim snow pereye ban rake ya ka Advent ban yaid lemba kane ka ayam Advent. Ki bam ki di ki leka ju ki kam ki leka ju ka pop but ki ong hana ngipin kray na ka vinda ka Christmas. But haba poi ka Christmas ki bon kam ban
penitenat ya ki ying jongki ne ya ka pelau jongki om ya ka donur jongki ngi barok ngi yo iya kane but ngi side le manus nem ya kane bon gi brio ki bu ki penitenat ya ka ba habar ki riam ya ka ba habar henre kim ju kuslai kim ju patiao ban penitenat ka po ngitip don bon gi brio ki ap na ka benta ka Christmas bon gi brio ki ong hoit kane kalonga ayom Christmas but ki le bon gi kam ki basuniyu lesing ilaban nong kade ha ka por Christmas bon gi brio ki le pop ki ba deep wide ki kam di shushu ki ba late pengadi ki kon samla ki nang buk lupa ne ki pet lupa ke jaka ayu bakin late pengat but don bun jai ki jing sini ka roy ha ka Christmas ha ka kerteng Jesus Christ ki brio ki lepo ha ka kerteng Christmas ki brio ki lepo ha ka kerteng jonga jingka umesaya ki brio ki pin bun pop pin ban te kadon jimut ayu ban rake Christmas karon jingmut ayu banyai lemba kane ka ayam adwen lada kane ka ayam kam yarap yanga badia pi ben pen koi nagata ga daw jisula ong don bon gi bru ki bakwa ban yo I ya ka ba pi I bon gi bru ki bakwa ban yo sngo ya ka ba pi yo sngo henry kim shim la yo I kim shim la yo sngo Wadia kinongya tulupa kim shimlayo ya ka nekalat ban yo I but ban yo sngo ya u Jisu ya ka jinglong do jinglong snam jung Jisu lada ya ka bang yo sngo but ka bang yo I kam yarap ya nga ba dia pi ban kala ka ba mot ban pai shau trai kam don jing mot shu ya ka ne ka ayam advent ha ka jingem changi ka ayam advent ka de ban pen kare yangi naga binda ka jingim ka ba te mai ya ke bala im ya ke jingim barim jonga pop kide ban yino ya ke pop nangda kide ban kup pin ko buram da ke jingkoi how Jesus Christ lem kom da ka advent kan wan ka advent kan late ka Christmas kan wan ka Christmas kan late henre nginang kaju shi kaju ha ke jingim ne kam sunio shushu kadon jingmut ayu ya ka Christmas lada ka jingra ke Christmas kampen kala ya ka jingim changi kampen dimai ya ka jingim changi kam yarap yangi ban pen koid ya lade na ki pop changi nagata daw u isaya nongnya tulupa ya ka ba yoi kumba yoi mangi yosngo kumba yosngo mangi wat ka taro ula trang dik ya ka ta ka por jongo nong penim kalanga por jonga jing stand but ka jing shambang Badula stang banong haka por jungunong penim kan sedon ke jingkala haka perte baro kawai ula duwai na ka benda ka ne ka jingkala henre ngiyo iayu saudong jongem benda ngiyo iayu haka inga sem jongem benda ngiyo iayu iyo madayu haka jingim shimet jongem benda haka kerteng jongu Jisu bun kibriyu kile ki kamsuniyu lada ka kerteng Jisu kalong ban shim kain sting ya ga jingim jongi lara ka kerteng jongu Jisu kalong ga jingai lad yangi ban le pop kamindoi ayu ban long kristan ngim don jingmut chu ban im kristan naga ta ga daw ko himmen ko para kane ga jingra ke Christmas kaba naga binda ga jingra ke Christmas ngidang pen kare ai kane ga jimpen kare kana pen kut yangi man kasni na kawe ka jinglong sha kawe pat ka jimba na ka jinglong basniu sha ka jinglong koid haba ngide ban bu iya man kasni ngide ban treishitom minta kasni ngan trai na ka binta kane minta kasni ngan treishitom ban light lui na ka ne ka jinglong haba poi arpo sansngi janga jingra ke ngin stang ban yo I ngala kala shibon ngamde shu ubri ku menchua ngada don ga jingya per ha ga jingim mensiam janga
Ngadon ke jingya per hake rukam pei jonga. Ngadon ke jingya per hake rukam kren jonga. Ngadon ke jingya per shibun hake rukam banga yede bat ki mi ki pa bat ki himen ki para bat ki kun ki ti ki jonga. Ngadon ke jingya per hake ye rukam banga pinyede bat ki para briu jonga. Ngadon ke jingya per hake jingya de jonga bat ka balang. Ngin salap ya ke jingya per ke jingkerla ladangi shimkia ya keneka advent. Aiba kanega jimpo sonjongi kanang yarap yang ngabadiapi banlong ki ba kam koi kam bhashi bun ha ka jingim tongin raikut menino ka pop ke jimlein basunio ya parro ka jing talot kabadon ha ka jingim ka jongi jisu be it karko kardo yangi ha kanega ayam advent bangin duk la ben pen krai bah kumpa metrang melawan ban pen jana ya kaparte melawan ban pen kud ya kaparte melawan ban pelai du dingi na jinglong jong ka pop ai boringi ko Jesu bangilong ke balai luit enyaro ya utrai Jesu Christ Chinom lai chinom. Amen. ko himen ko para tongin plai ya ka jingi ka jingi ngangi au play pa padan Bor baro. Long tau kuning ko kunteu. Parau Jesu Christ pun mamarway chung. trai jongi ya pada puna musim Bakhuid ya pada kana ka Maria Tesudi ya pada shale ben popon Dios Pilatus la sanar pnai la yap la tep la khiasha ki bayya aga Sngi ka balai ami pan ki bayya la kiusha bene shang shagamon play pa badan bor baro nang daw wen pad ben bishari ki bayim bat ki bayya nang ye thaw men sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jinge sila ki ri koi ha ka jimma igi pop ha ka jimmi pat ka do ha ka jingim bam jekut amen Lai spa nhiều pun riu. Lai spa nhiều pun riu. to ya duai ko himen ko para ba ka jinkinia jonga ba jumpi kalong ka ba priang kun hau blayu pa ba don bor ba ro To try pring jing knyana ti jong pi. Maka banta ke jing ro ko ro. Beng jong ke jing manto yengi pada ka balang ko ko jong baro ko wei. to priang hun ko trai ngi kar part ye ge jing duai ba ge jing tarwa ba rit jongi ba namar ba ngim don e yeru kaban yasai na gabin da jongi to wan ban pelait yengi da ge jing da jong ge jing sne jome da u kris u trai jongi Amen. utrai undon dreng kad bat pim Ka bat pi ro. to kentiu ya la ki do nod Kintiu ki shau try. tongin aingu ya utrai u blai jongim Ka song hok pat ka jai. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai kadaiti jongi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka ban aingu yame ko kinrat ko pa ba koi ko blai badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesus Christ uba ha ka jingwan baning kong jongu ula shim ya ka jinglom briu ba po jongi badula pendap ya ka saindur kabamela mang nadu menchua badula plain aga binda jongi ya ka lindi shaga jim penim bam jikut kramba ha ka jingwan ba a jongu ha ka bor bat ka burom
kaba kado kadwai la penpau ya ka kam jame ngi kiba menda ngi ap kemelendi ya ka takas ngi la ban pediang ya ka ta kaba ngi nuot ban kermen ka jingpenim bala kula jame padamar kata renkat bat yangel bat yarkengel ki kes em bat ki hima bat baru ki pait berlin bat ki bor jang baneng ngi ruai ya ka jing ruai ya ro ya me ban ngi pen bana kalem sangem bangin trang shisha yaw jisu bangin dup yosno yawu bangin dup yo I yawu hakane ki yukirish bakhuid paka jingim jongi kan kala dap daka bor jongamen siam bakhuid ngimdeshu bri barim henregi bri batimai dap daka bor jogede ka ayam dashisha melongo bakhuid kotrai katamei jonga jinkhuid barom Namarka tangi karpadie me to pen kuit pen kandang ya kinegi jing tarwa jangi da ka ba pa yau men siem jame kum gum jer halo jangi pakin kalalong yangi kamet bagas nam jango trai jangi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim ya upu Bada kabaing u yame ulakdia yavu badula ai halage senran u ong to shimba to bam nakane pi baro namarkane kalong ka medjanga ya kabainaiti naga benda jumpim Hakaju keru kamendala le bam ulashim ya kuri badaka aingu biang yame ulaya ka hala ke senran u ong to shim batu dina kane pi barra namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jekut ya ka ben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babun naga benda ga jimma ye ki pop to le ya kane ban kan mau yangam Kos nam bakardor jangu Christ to pen koid yangi. To pen koid ya kemen siam hadim pen koid. Pen koid pen kia yangi. Yada yangi na ubaman. Kajing maya jong kajing et. Katasin bangi bagu. Namarkata ngi kiba penmenda ya ka jingia barga jimmi pa jungu. Ngi tarwa hame gotra yo pu janga jingim bardia ka kuri janga jimpenim. Ngi da aingu aidem namar melanyu yangi kiba bit ban yang hakama jamme bar ban shakriya me. Da ka bas nge verit ngi karpadia me bangi kiba yo benda haka met barga snam ukris
ngin long ki bela penyatali kawai da umen siem Bakhuid. Takan mau ko traya kabalang jame kabala priang hasatala ka partay but to penjanaya ka haka jingir rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi uvil but marway no bishop jangi but baru ki lingdo but ki riniam. Takan mau lem ruya ki himen ki para shinrang but kinde ki bela yutia da ka bakarmen ya jimmi pat but ya baru ki bela klat no haka jingi sune jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi barangi karpa diame Barengkat bat kamaria teisuti Bakhuid ka kami jangobale. Joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis de Sales Bakhuid bat baru ki rikuid ki bela pins ngaba me pateng la pateng. Ngin long ki babit men yo bin dale maga jingim bam jekut bat bangin ni Robert pendon buram me da ukun jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhavu. Kallo hame ublay upa badon bor. Haga jingelong kawe jungamen siem Bakhuid. Barro ka buram bad ka jingero. Jinom la jinom. Amen. Ko himen ko para tongin duwai nadu ka tonyu nagabinda ka jinga e halo jangi kam dame haga ne kayem advent. Bangin duplaban pinkreba nagabinda ka sngi buram Christmas sngi ka jungu Chris. Idwairo na kabinda baharo ki beron ki exam paper ay ka bor jisu nang trade kam halo jungi kopa jangim ba habening kalong ka Bakhuid ka teng jami kan wan ka himajun kalong ka monjun ha kan daw kum ba habening to ay ang iminda ka jimbam jangi ka bahalaga sni ba to map ingi kreng khang jangi kum ba ngirung imap ya ka beles niu yangi padwa dilam yangi shaga jimpen shoy and rai to polite ingi naga basiniu Topperlight yang ingi karpad ko try na gijing siniyo baro. Haga jing spoon jamme to ay jing suk jing sign haga sngi jangi. Krampa daga jing erap ka jing isne jamme. Ngilahit bara bona ka pop. Barngin yo jing edana ka jing jing jar baro. Kat bangi dang ap kimilindi aga Jingkyrmen Bakhuid. But ka jing wan pa jungunam penim jangi u Jesu Christ. Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor bakaw buram junam la junam. Kotrai Jesu Christ may bala ong haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jing spon jamme tai haka ya ka jing suk bad ka jing etale ka we kat kum ka mon jamme mame uba im bad ba sensha junom la junom Amen. ka jing suk kotrai kandon bara bor rengka bat pim Rengka bat firu. dap daga jingido Christ tongin yai markelia. Hakami ukun lambro jongo bale. Hakami ubakit na ka pop jonga parte. So ke to ke bala kocha ka jinga wai jongo ukun lambro. Ran amla kusang pa kunrung pa kayeng junga. Presyo ang tangkati sim junga sa kiyahi.
Bang yang i da upu na ben. Ban mela pen slay yang i da ka snam bakardor ka chumi. Bangin dup la ban im ya ka jingim ka Bakhuid. Jingai da ka pop. Bangin dup yo i ya me. Bangin dup yo snow ya me. Bangin dup yo mad ya me. Bangin dup lok ki balai luit na ka jing te jingkum jang ka pop bat ka jing suniu ka baharukom. Balai luit yang i jisu. Tau tamai yang i ko jisu. Talong ki kun ki bachanai ki jumi ko jisu. Ben goi ben kia ya ki bapang ki bashitom na padeng jangi. Ai ba kane kabor jangi ne ka ayam kanang pen slay yang i ibe ipa ibe. Ben slay ya ki inga sem jangi. Ben slay ki himen ki para jangi ki bala sakama. Ben kandang ya ki ba la im ya ka jingim ka bam ko jisu. Pamakilang man mai shame daga jing kala ka bamut daga jing snewerit men siam kargo ka trai men slay ko trai hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 Tong India Dubai Yendala pendap yangi daga jimbam men siem ngi karpadrit yame go trai ba daga jingyo binda jangi hagane ga jimaya men ki kai yangi ban tho daga jing start yakie kie ki bakenja parthe but kan so triang hakie kie ki bakenja bening da uk kris utrai jangim Amen. utrai undon ring ka bet pim blay badon bor baro in karko yepi uppa Baru kun, baru men sim Bakhuid. Amen. Ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jango trai da ka jingim ka jompim. Isongo iau blay. Number R. Number R. Bakhuid, Wallah Bamenikong, Ujumatar Barabor, Junam La Junam, Amen. En je rooi het rijtje Jezus Christus, Junam, Amen.